Paralok, ha kane ka video nga ban rah sha phi shaphang kawei ka khynnah kaba shah leh beiñ ha u pa nah jong ka. Ïa kane ka jingïathuhkhana la shim na kawei ka film kaba kyrteng A Girl at My Door. Kawei ka khynnah kaba kyrteng ka Dohee ka shong ka sah bad u pa nah jong ka. Ka kmie ka jong ka ka la ïeh ïa ka ryngkat bad u pa nah jong ka namar don ka jingïapher jingmut hapdeng ka kmie ka jong ka bad u pa nah jong ka. Ha kawei ka sngi kawei ka pulit kaba shah transfer sha ka police station kaba don ha ka shnong ka jong ki. Kata ka pulit kaba kyrteng ka Lee Nam. Ha ka sngi ba kata ka pulit ka wan sha kata ka shnong, ka ïohi ka Dohee ba ka ïing sniewsih. Ka la mut ban leit kren ïa ka. Ka Dohee ha kata ka por ka la phet noh sha ïing. Hadien ba kata ka pulit ka la wan na ka office ka jong ka, uwei u pulit uba ïatrei ryngkat bad ka, uta u pulit u la ïalam ïa ka ban leit sah ha kawei ka ïing kaba don hajan jong ka ïing u kpa jong ka Dohee uba kyrteng u Yong Ha. Ha ka por miet kata ka pulit ka ïohsngew ïa ka jingïam bad ka jingphet ka Dohee. Namar ba ka ïohi kata ka la bud ïa ka Dohee, hynrei kam lap shuh ïa ka. Ha ka sngi ba bud katba kata ka pulit ka dang wan na ka jingtrei ka jong ka, ka la ïohi ki khynnah skul, ka la i phylla imat don kaei re kaei, kumta ka la leit ban peit. Ynda ka la poi hangta ka la ïohi ïa ka jingshah shoh jong ka Dohee ha kita ki para khynnah skul ka jong ka. Hangta ka la mut ban kylli na kita ki khynnah skul, kita ki khynnah ki la ïaphet noh. Kata ka pulit hangta ka la kylli ïa ka Dohee ïa ka kyrteng ka jong ka bad ïa ka skul ba ka pule, bad ka la phah ruh ïa ka ban ong ïa kita ki khynnah lada ki dang shoh biang ïa ka Dohee, kata ka pulit kan sakhem ïa kita ki khynnah. Ha kawei pat ka sngi kata ka pulit ryngkat bad kiba ïatrei lang bad ka ki la leit bam khawai sha ïing jong kawei ka briew. Ha kata ka jingkhawai u kpa jong ka Dohee u la rwai ka jingrwai. Baroh hangta ki la ïashad ïakmen. Ha ka sngi ba bud pat, hadien ba kata ka pulit ka la wan ïew, ha kata ka sngi ka wan ïing miet, ka ïohi ïa ka jingshah tan jong ka Dohee ha u kpa jong ka, ka la bud ïa ki. Ynda ka la poi ha ïing jong ki, ka la ïohi ïa ka jingshah shoh ka Dohee ha u kpa jong ka ba u la buaid tang lang. Kata ka pulit haba ka ïohi kata, ka la mareh bad ka la tan ïa u, hangta ka la bat ïa u. Ka kmie ka jong u ruh ka buaid tang lang kum ma u. Kata ka kmie ka jong u ka la phah ïa kata ka pulit ban pyllait ïa u khun jong ka. Kata ka pulit kam treh ban pyllait, ka la phah ïa ka Dohee ban ïarap sei ïa ka phone ka jong ka ba kan phone noh sha kiwei pat ki pulit ba kin kem noh ïa u Yong Ha. Ynda la wan kita ki pulit, ki la kem noh ïa u, ki la rah ïa u sha police station. Ha ka sngi ba bud, ynda ki la tohkit ïa u halor kata ka jingshoh ka jong u ïa la ka khun ka jong u, u Yong Ha hangta u la leh kumba um kynmaw. Kita ki pulit hangta ki tharai kata ka jingshoh ka jong u dei tang ka jingbuaid ka jong u. Kumta ki khlem set ïa u, ki la pyllait noh ïa u, ki la buh tang ka jingmaham lada u dang shoh biang ïa la ka khun ka jong u sa shisien kin sa set noh ïa u. U pulit officer u la ïathuh ïa ka Lee Nam, ka Dohee kam dei ka khun trai jong u Yong Ha, ka dei tang ka khun ruit ka jong u. Wat lada ka dei tang ka khun ruit ka jong u, u ri u sumar ïa ka bad u la pynleit skul ïa ka. Ynda kata u pulit ka la wan na ka jingtrei ka jong ka, ka la ïohi ïa ka Dohee. Hangta ka la khot ïa ka bad ka la ïalam ïa ka sha ka ïing ka jong ka. Hata ka ïing ka jong ka ka la ai bam ai dih ïa ka, ka la kylli ïa ka Dohee ïa ka jingshah shoh ka jong ka ha u kpa jong ka. Ka Dohee ka la ïathuh ïa ka ba ka ju shah shoh man la ka por ba u pa nah jong ka u dih kian. Ka Lee Nam hangta ka la ong ïa ka lada ka dang shah shoh biang ka dei ban ïathuh noh ïa ka lane ïano ïano. Ynda kata ka pulit ka la leit ban ong ïa ka sha ïing, la wan ka meikha jong ka Dohee. Ka Dohee ha kata ka por ka la tieng bad ka la phet sha ïing. Ynda kata ka meikha ka jong ka ka la ïoh ban bat ïa ka, hangta ka la bom ka la shoh ïa ka bad ka la kit ïa ka ha kata ka kali ka jong ka. Kata ka pulit ha kata ka por ka la peit tang da ki khmat. Hangta ka la sngewthuh ym dei tang ha u pa nah jong ka Dohee ba ka shah shoh, wat ha ka meikha ka jong ka ruh. Ha ka office ka jong ki, ka Lee Nam ka la ïakynduh bad u pulit officer jong ki. Hangta ki la ïakren ïa ki kam ki jam ka jong ki ba kin pyndep ïa ka kamram ka jong ki. Ha ka sngi ba bud pat, katba ka li nam ka dang mareh step. Ka la ïohi ka Duhi harud jong ka duriaw. Hangta ka la peit ka na jngai. Ha ka janmiet pat ynda kata ka pulit ka la wan na ka jingtrei ka jong ka. Ynda ka la poi ha kawei ka dukan. Hangta ka la ïohi ïa u kpa jong ka Duhi ryngkat bad ki paralok ka jong u ki ïa shong dih kiad. Hangta ka la ïohsngew ïa ka jingïakren pharshi ka jong ki shaphang ka jong ka. Katba ka dang sngap ïa kata ka jingïakren ka jong ki, ka Duhi ka la ïohi ka, ka la bud ïa ka. Kata ka pulit haba ka ïohi ka la kylli ka kaei kaba jia. Phi don ei ei ne em ban ïathuh ïa nga? Ka Duhi ka la ong ïa ka em, kam don ei ei. Kata ka pulit ha kata ka por ka la khot ïa ka ban shong da kata ka bicycle ka jong ka ba kin ïa leit sha ïing. Ynda ka Duhi ka la poi ha ïing ka la shah mai ha ka meikha ka jong ka namar kata ka jingwan miet ka jong ka. Ha ka sngi ba bud dang step ka Duhi ka la wan sha ïing jong kata ka pulit. Kata ka pulit ka ïohi ïa ka jingtieng bad ka jingïam jong ka Duhi. Katba ka dang kylli ïa ka Duhi la don ba phone ïa ka, la pyntip ïa ka don kawei ka briew kaba hap ha um. Kata ka pulit baram baram ka la leit ban peit. Ynda ki la poi ha kata ka jaka ki la ïohi ïa ka met ïap jong ka meikha jong ka Duhi. Kata ka pulit ka la kylli ka Duhi, ka ïohi ne em ïa kata ka jinghap ka meikha ka jong ka. Ka Duhi hangta da ka jingtieng ka la ïathuh kata ka pulit. Ka Duhi ka shah mai ha u kpa jong ka bad ha kata ka meikha ka jong ka. Ka Duhi ka la phet noh na ïing. Kata ka meikha ka jong ka ka la buh dien ïa ka. La jia kata ka jingaccident ïa ka. Ynda la wan u kpa jong ka Duhi u la ïohi ïa kata ka jingïap ka kmie ka jong u, hangta u la sngewsih bad u la ïam bad u la kynnoh ruh ïa ka Duhi. Dei ma ka ba leh la ïap kata ka kmie ka jong u. Ki pulit hangta ki la bat bad ki la pynsangeh ïa u, ki la ong ïa u ba um dei ban kynnoh ïa ka khun ka jong u. Kata ka jingïap ka kmie ka jong u dei tang ka jingjia ba jia ryngkat ba ka hap ha kata ka um. Pulit hangta ki la pynkit ïa kata ka met ïap ba kin leh ka ba donkam hadien ba ki la ïoh ïa ki report. Pulit officer jong kata ka tnat pulit u la pule ïa kata ka report ha khmat jong u Yang Ha. U la ïathuh kata ka jingïap ka kmie ka jong u dei namar ba ka niah kali ha ka por ba ka dih buaid. Ha ka janmiet jong kata ka sngi u kpa jong ka Duhi u la shoh biang ïa ka. Ka Duhi ha kata ka miet kam noh shuh ban sah ha ïing. Ka la wan sha ïing jong ka Linam ha ka por ba slap. Ka Linam haba ka ïohi ïa ka jingjahih ka jong ka, ka la kylliang ïa ki jaiñ ka jong ka. Hangta ka la ïohi ïa ki dak mong ba don ha ka met jong ka Duhi. Ka la isynei bad ka la sngewbitar ka jingleh u kpa jong ka. Ka Duhi hangta ka la kyrpad ïa ka Linam ba kan shah ïa ka ban sah ha kata ka ïing ka jong ka. Ka Linam ka la sngewsynei ïa ka, ka la shah ïa ka ban sah bad ka la kylli ïa ka, lano ka kmie ka jong phi kan wan. Ka Duhi ka la ong ïa ka, em, ka kmie ka jong nga kan ym wan shuh namar ka jingshah shoh ka jong ka kumba u shoh ïa nga. Ha ka sngi ba ka ïeh ïa nga bad u kpa, nga phone ïa ka hynrei kam treh shuh ban wan shaw ïa nga. Ka Linam ka la sngewsynei ïa ka bad ka la phah ïa ka ban sah noh ha kata ka ïing katba ka dang ïoh shuti. Ha ka sngi ba bud ka Linam ka la ïalam ïa ka Duhi sha ïew, ka la thied ïa ka ïa ki tiar ki tar bad ka la thied ruh ïa kawei ka phone. Ka la ai ïa ka ïa kata ka phone bad ka la phah ban phone ïa ka nambar sha ki pulit lada u kpa jong ka Duhi u dang ïai shoh ïa ka. Ha kita ki sngi ba ka sah ryngkat bad ka Linam, ka Duhi ka dap da ka jingsngewkmen kumba ka don ryngkat bad ka kmie ka jong ka. Ha ka janmiet u kpa jong ka Duhi u la wan ban shaw ïa ka. Ka Duhi haba ka ïohi ïa u kpa jong ka, ka la tieng bad ka la rieh. Ka Linam hangta ka la kylli ïa u Yang Ha, balei u shoh ïa ka khun ka jong u. U Yang Ha u la ong ïa ka namar ka jingbymngeit ka jong ka ïa ka jingong ka jong u. Ka la ong ïa u, ka Duhi kan sah ryngkat bad ka ha kita ki sngi ba ka dang ïoh shuti bad ka la phah ïa u ba un leit noh. Ha ka sngi ba bud katba ka Linam ka dang sum, la wan ka Duhi, ka la kyrpad ïa ka ban shah ïa ka ba kan ïasum ryngkat bad ka ha kata ka top. Ynda ka Duhi ka ïohi ïa ka kiad ba dih ka Linam, ka la kwah ban mad ïa kata ka kiad. Hadien ba ka la dep dih, ka la kren bitar ïa ka meikha ka jong ka bad ka la ong ïa ka Linam, kumba phi ju ong ïa nga, ngan sa pyrshang katba lah ba ngan ym shah shoh biang sa shisien. Ka Lienam ka la sngewsynei ïa ka hangta ka la kdup ïa ka. Ha ka sngi ba bud katba ka Lienam ka dang don ha office la wan kawei ka paralok ka jong ka. Ka Lienam ka la leit ban ïakynduh bad ka, ki la leit sha ïing. Kata ka paralok ka jong ka ka la ïohi ïa ka Duhi. Hadien kata ki la ïaleit ban ïadih ha kawei ka restaurant hangta. Kata ka paralok ka jong ka ka la kylli ïa ka Lienam kaei kata ka khynnah kaba don ha ka ïing ka jong ka. Ka Lienam ka la ïathuh ïa ka ka dei ka khynnah kaba sah marjan bad ka ba ka wan ban sah ryngkat bad ka shipor. Kata ka paralok ka la ïathuh ïa ka Lienam ba kan sa leit sah noh sha Australia bad ka la khot ruh ban ïaleit ryngkat bad ka. Ka Lienam ka la kyntait ïa ka kam treh ban leit. Kata ka paralok ha kata ka por ka la mih noh na kata ka restaurant. Ka Lienam ka la bud ïa ka bad ka la kylli ka balei ka dom. Kata ka paralok ka ong nga la dih ba nga sngewsih namar ba ngam ïoh thiah shuh. Kumba phi long lada phim dih phim ïoh thiah. Ka Lienam hangta ka la sngewsynei ïa ka, ka la doh ïa ka. Ha kata por la wan u Yang Ha u la ïohi ïa ki. Ha ka sngi ba bud ki pulit ki la mut ban kem ïa uwei u briew ba na India ba wan bhai shnong ha kata ka shnong ka jong ki. Uta u briew u la kyrpad ïa ka Lienam ba kim dei ban kem ïa u bad u la ïathuh ïa ka ïa ka jingpang ka kmie ka jong u. U la kwah ban ïoh pisa ban ïoh ban leit peit ïa ka kmie ka jong u. Bad u la ïathuh ruh ïa ka ba u ju ïatrei ryngkat bad u Yang Ha. Kita pulit hangta ki la sangeh noh ban kem ïa u. Ki la phah wan ïa u Yang Ha sha police station. Hangta ka Lienam ka la ong ïa u ka long kaba be-aiñ ban shah ïa ki briew kiba nabar ri ban ïatrei ryngkat bad u. Bad ka la phah ïa u ban ai noh ïa ka bai trei jong uta u briew ba un ïoh ban leit phai sha la ka ri ka jong u. U Yang Ha u la ong ïa ka em ba um lah ban phah ïa u sha la ka ri ka jong u bad um lah hi ruh ban ai ïa kata ka pisa katba u pan. Lada la sdang biang ka skul jong ka Duhi, ka Lienam ka la phah ïa ka ba kan leit skul biang bad ban sah noh bad u kpa jong ka. Ha ka sngi ba bud katba ka Lienam ka dang sum la wan biang ka Duhi ka la ïathuh ïa ka u kpa jong ka u la mut biang ban shoh ïa ka. Ka Lienam ka la ong ïa ka ngam dei ka kmie ka jong phi, phim lah shuh ban sah hangne. Ngan sa wad noh ïa ka kmie ka jong phi. Ka Duhi hangta ka la sngewsih bad ka la ong ïa ka kam kwah shuh ban ïohi ïa ka kmie ka jong ka. Ha kata ka miet jong kata ka sngi ka la shah biang ïa ka Duhi ba kan sah ryngkat bad ka. Ha ka sngi ba bud pat ka la leit ban khap shñiuh ïa ka. Hadien kata ka la leit ban buh ïa ka sha ka ïing ka jong ka. Ka Duhi ka la kyrpad ïa ka ban shah biang ïa ka ban sah ryngkat bad ka. Ka Lienam kam shah shuh ïa ka, ka la pynhiar ïa ka tang ha lynti. Ha ka janmiet ynda la wan u kpa jong ka Duhi ha ka jingbuaid u la mai bad u la shim ïa kita ki tiar ba ai ka Lienam ïa ka. Ka Duhi ka la knieh ïa kita ki tiar. Hangta u la kren ïa ka da ki ktien lamler bad ki ktien pynshoi. Ka Duhi ka la sniew bitar ka la niet ïa u. Hadien katto katne por ka Duhi ka la wan ha ïing jong ka Lienam. Ka Lienam ka ïohi ïa ka jingmynsaw ki kjat ka jong ka ba ka la shah shoh biang ha u kpa jong ka. Ka Duhi hangta ka la rung bad ka la bret ïa kita ki tiar ka jong ka. Ka Lienam ka la kylli ka kaei kaba jia. Ka Duhi ka la kren ïa ka da ki ktien bitar. Ka Lienam ka la thap ïa ka. Ha kata por la wan u kpa jong ka Duhi. Hangta u la ong ïa ka baroh ki briew ha kane ka shnong ki tip ïa ka jingleh ka jong phi. Phi mut ba ma nga ruh ngam tip seh ïa ki daw ba phi la kwah ba ka khun ka jong nga kan sah bad phi. Ka la leit bad ka la kylli ïa ka Duhi kaei ka jingïathuh ka jong phi. Namar ba ym ïathuh ka Duhi ka la pynmih bad ka la beh noh ïa ka na kata ka ïing. Ha ka sngi ba bud u Yang Ha u la shoh ïa uta u nongtrei jong u uba na India. Ynda la wan ki pulit ki la kem bad ki la set ïa u. Ha kata ka miet ka Duhi ka sah marwei ha ïing. Ka Lienam ka la wan ban shaw ïa ka, ka la ïalam ïa ka sha ka ïing ka jong ka. Ha ka ïing ka jong ka katba ki dang ïa bam la wan ki pulit. Pulit Kim u la khot ïa ka ban wan sha police station namar ka jingshah kynnoh ka jong ka ha u Yang Ha ba ka ktah kti ïa ka khun ka jong u. Ka Lienam bad ka Duhi ha kata por ki la hap ban leit sha police station. Ha ka sngi ba bud uwei u pulit uba trei ryngkat bad ka, uta u pulit u la kylli ka balei ka Duhi ka wan sah ha ka ïing ka jong phi ha ka jaka ba phin phah ïa ka ba kan sah sha la ka ïing ka jong ka. Ka Lienam ka ïathuh ba ka Duhi ka wan sah ha ka ïing ka jong ka namar ka jingshah shoh ka Duhi ha la u kpa jong ka. Ki pulit kynthei pat ki la tohkit ïa ka Duhi dei ne em kaba shisha kata ka jingktah kti ka Lienam ïa ka. Ka Doohy hangta ka la ïathuh bad ka la pyni ïa ki ïa kata ka jingktah ka la nam ïa ka. Kita ki pulit haba ki ïohi ïa kata ka jingpyni ka jong ka, ki la register case noh pyrshah ïa ka pulit Linam ha ka kyndon jong ka jingleh bejot ïa ki kynthei khynnah bad ki la set noh ïa ka pulit Linam. Ka Doohy haba ka ïohi ïa kata ka jingshah rah ka jong ka, ka la mut ban leit kren ïa ka Linam, ki pulit ki la bat noh ïa ka. U pulit ba leit ban ong ïa ka Doohy sha ïing u la ïathuh ïa ka u kpa jong ka un sa lait noh. Ynda ka Doohy ka la hiar na kata ka kali, uta u pulit u la ai ïa ka nambar phone ka jong u ba kan pyntip noh sha u lada u kpa jong ka u dang shoh biang ïa ka ba kin sa kem ïa u. Ha kata ka sngi ynda la lait biang u kpa jong ka, ka la hap ban shong hajan jong u ban theh kiad ïa u. Ynda u la buaid u la sdang biang ban ktah kti ïa ka bad u la bom, u la shoh ïa ka. Ha ka por miet ynda u la thiah, ka Doohy ha kata ka por ka la law ïa ki jaiñ ka jong ka, ka la thiah bad u bad ka la phone sha uta u pulit ba ai nambar ïa ka ba kan ïoh lad ban phah kem ïa u. Ynda u kpa jong ka u la ïohi ïa ka jingthiah ryngkat ka jong ka bad u, hangta u la mai ïa ka. Ka Doohy ha kata ka por ka la ïam bad ka la lynñiar. Hadien katto katne por la wan kita ki pulit, kita ki pulit ki la kem ïa u. Ha ka sngi ba bud kita ki pulit kynthei ki la tohkit biang ïa ka Doohy. Ki la kylli ka ka jingïadei, ka jingkynnoh ka jong ka ïa ka pulit Linam. Ka Doohy hangta ka la ïathuh ïa ka jingshisha ba ka kynnoh ïa ka Linam dei tang namar ka jingshah pyntieng ka jong ka, ka la hap ban ong katkum ka jingphah u kpa jong ka, lada kam ong katkum ka jingphah ka jong u un sa shoh biang ïa ka. Ha kata ka por kita ki pulit ki la sngewthuh ka jingkynnoh jong ka Doohy ïa ka Linam dei tang ka jingshah pyntieng ka jong ka. Kumta ki la weng ïa kata ka case bad ki la pynlait noh ïa ka pulit Linam. Ynda ka pulit Linam ka la lait na kata ka jingshah set, ka la leit ban ïakynduh bad ka Doohy. Ka la ïathuh ïa ka Doohy ïa ka jingshah pynkynriah ka jong ka sha kawei pat ka police station bad ka la ong ïa ka, ngam ïoh shuh ban ïakynduh bad phi. Doohy hangta ka la ïam bad ka la pan map na ka. Ka Linam ka la sneng ïa ka ba kan minot ha ka jingpule ka jong ka. Hadien kata ynda ka la leit, katba ka dang don hapoh kali, uta u pulit u la ong ïa ka, nga sngewsynei ïa ka Doohy, ka dei ka khynnah kaba pher bha na kiwei. Ka Linam ha kata ka por ka la leit biang sha ïing jong ka Doohy. Ha kata ka ïing ka ïohi ïa ka ba kam don shuh. Ha kata ka jaka ba ka ju ïeng kai harud jong ka duriaw, ka la ïohi ïa ka ba ka ïeng sngewsih. Ka la khot ïa ka ba kan leit noh ban leit sah ryngkat bad ka. Naduh kata ka sngi ka Doohy ka la leit sah noh bad ka pulit Linam. Kane ka film ka la kut noh hangne. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like bad subscribe, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.